Ki kani ka jing yo lat jong kani ka kini ki company iban pendon kam da ki briu ki jong iban pen ya syo pramengi kani ngin hapit ha ban ngin haban aji kai haru ya kini ki nong chong suno gi nang bakinom syaila makla ha kata ka bisa mending ala il kumba kala de ka election kala don ka kalian persya bar kalian kersan bar hangkaru kadon kata ka jing ya kawang bisa ka jing ya thit ka jing ya di ki briu ki bompoi perkhat ki baju syai meriang ki baju syai jak ben riu menta ka singi ipat baki don pat ha kalian baki kersyane kini company ka ground joki ban keren ya ka wall environment di ban keren ban pene besar ka meriang mo haba menta ka sipat ngimi sikmat ban kersyan ya kani ka expansion ya kani ka top cement dengan don ban ontang kani ngine kalian joga voice of people party kada hero tangkap tang kani ka party ka banut ban keren kum kini ke baro namar ki ki party bipe kim junut ban le simenta bat upaj ba nagamenta ka jimentoy ka yap ka imjong paj ba dena kata ka daw ngi kum ka voice of people party kada ka solo ba namar kani ka sinong wajer kibabun kinong sang sinong hani kipersya tang kedia de kiba kersan dengan UI bagi nong elam sinong kibarim nang tena po chirupi nang tangska nang nina po wajer kani kamday kasin ka baar ba ka toksem ka atem ban pelong ye kani ka public hearing hendai hakini kinong elam sinong kiba mensuaki kentai mardor tekam yolat hendai masin yo nong kikam kini kiba tmai menta tegala don ka ai ka basel ndet ka bangimla matim dikila aino ye kani ka ya kani ka NOC na kamantaban le expansion dengan dot banong tangkan ni bah ke MCL kamday ban penlong kum kini ki hearing lada kamla ban pelong hakata garukom ka badai da kalenti ka basu ka basay dan kay thau kulmar maki kum ni kalong ka ai ka bae ban ngaku ban kren sha supaj ba menekat bang adang yeng ban kirang ba sinong kay ka bas new door kalong ba uway local director kebangan chim ya ka kerteng jong artan udai ma ponsi harangkat kebakat bang idang ye hani uai ya ke hukum ya ki kena senong ki bakersan da ka baong ba lada kite ki bawan persya ki mud ban thau kulmar ni ki mud ban huri hura dei ban ye sobe dei ban ai be yaki kila bat ki ding bat kite kitar hak tu kani kadai ka kala long ka plan kadai ka bala manglupa ban pen kulmar makim dai bangi ki ba persya ki bawan pen kulmar mene dai kitu hi ba kersan nda kaliu i ba ki babun palat kini ki ba ki ba ai jing kersan ki thaulat pada kumwei ki pen mi kulmar ringi iman ni pai ki hoi ki he ofsar pulit aga jing sha kila dai ban ai jing seng le mo ba ai le chi chach kum tu kum ni da kamel la jong kin pura kin sho ye ki riu kan thai ye ki riu kena ye ki riu samla hatu kam maki ki babat ya ka ai kila ban chu pen kinyang tu ni pen ranjur ya ka police department ni pen ranjur ya ka district administration bakum ka wei na ka bor ka bapais ya ka ni ka jing tulong ya ka ni ka public hearing bak ni da appeal jor ya ka ni ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan nompiang ya ka tu ka jing elang ka balong hapo jong ka community hall namar ngimpat yo banai karkam ka tu ka jing karkum ka tu ka notification ka baki ong ba la ban ai ya ka ni ka suggestion ka opponent ya ka opinion ni ka ta ka jing persya mentas ki henrang ngim yo la habang ngim yo la ngin hablai be setai sesulong ngin ya khot ya kini kinong sang sinong na po nang ni de ngin salai ujor sa setai sa office budon bulong jong kani ka board ban asa ko wero nga kwa ban ong kumni ba kani ka jingile jongi parapaj ba kanong po shay kan mi ka jing umsam kan mi ka jing skusi habaya kani ka kam la dakino mi khmat jongi kisim khia upaj ba ha ban mi kumni tenga apil ya kino mi khmat jongi ndo RKMLA nang ta ki MDC badon ba page kani ka than maki ki dei ban kren om ki paj ba ban yami namaru paj ba daw mi te phi fisnga tu ikan don hi ka jing bom ya bai ka jing bom ya rinti dana maki ki nong mi khmat ki simkhya ya kani tanga ngai ba kan long ka babet na kerpa di ki bakin yeng na kasur jong paj ba khnang ba ngi ki paj ba ngin yo ya ka jing da na gi nong mi khmat jing tanga don tanga taban ong na kaliang jong voice of people party ngin ye don bat kini ki pai ki seng samla bat kini ki rang ba kilong kemi kilong pa na kani ka thainar po ban ya persya ya kani ka jing temu ya ke ban penhe leni ya kiwai ro ki cement company ki banang wan tmai ngini persang ngene malat tu katu kala biang enough is enough no expansion no problem laki ai more expansion more problem will create tangatai tulis sibon